Research Scholars Forum North Eastern Hill University ryngkat ka jingïatreilang jong ka office jong u Dean of Students Welfare jong ka University ka la pynlong ïa ka NEHU Golden Jubilee Inter College Quiz Competition 2024. Ha kane ka quiz competition la ïashem bynta da ki 13 tylli ki college na ki bynta kiba pher bapher jong ka jylla Meghalaya. Ha ka jingïakhun kaba ïakhing bha ka Saint Edmund's College Shillong ka la ïoh rah ïa ka nam lahduh bad la wan ba ar da ka kynhun na North East Regional Institute of Education Umiam bad ka Saint Anthony's College Shillong ka la ïoh ïa ka nam ba lai. Baroh kiba la poi sha ka final bad kiba ïaknieh ïa ka nam jong ka jingjop ki la ïoh da ka trophy ryngkat bad ka song pisa. San jong kane ka jingïalehkai quiz u long Professor S Umdor, Controller of Examination jong ka NEHU, bad ka Saint Edmund's College na ka daw ka jingjop ïa kane ka quiz competition kan dei ban mihkhmat ïa ka NEHU ha ka National Quiz Competition.